Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu newtar. Sa prang stat kani ka video ka bang ngila banyo i but yo ngau leng ba kan ka video badan ki jai ben reu naka thai north east ka badai naka nagaland ka ba kila persang panruai ka jingruai ka ba pau nam bha jong ka rikhasi ka ba ngila ban tip ka de ka kerteng uf ka jing i ka bala ruai de ikong gresel rupmi ka bat ru ka bala pau nam bha ki por menchwa bat ngila ban i ba kani ka video ka pen i ka jing persang jong kini ki jai ben reu naga ban ruai ya kani ka jing ruai ka balong ka sngot na thisha kham tam ki por menchwa bat hado mentaru ini 간장하는 짓. No, 파이 no. no. 한번 no. no. 남제 진이 끝내주나 근데 이거 뭔데? ngâm 남제 진이 끝내주나 남제 진이 끝내주나 가니가 발라 남제 진이 가지냐 완전다 발라 남제 진이 니간차 ini 간장하는 짓.